Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki bor synshar jong ka West Khasi Hills District ha ka step jong ka 2 tarik u bnai Nailur 2021 ki la pynlong ka jingtohkit ïa ki dukan kiba don ha sor Nongstoiñ hadien ba ka la don ka jingplie paidbah ïa ki dukan ha ka 1 tarik u bnai Nailur 2021 khlem da ïoh jingbit. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang jong u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District, u Bah T Lyngwa, u la bthah ïa baroh ki nongshong dukan ba ki dei ban kohnguh bad ban bud ïa ki kyndon kiba la bthah, kata ban plie ïa ki dukan katkum ki odd bad ki even numbers, bad ha kaba la pyntip ruh ba yn pynshitom ruh ïa kiba ïaleh pyrshah. Lah ban kdew ruh hangne ba ka jingplie paidbah ïa ki dukan hapoh ka sor Nongstoiñ ka dei ruh hadien ba ka sorkar jylla ka la pynbna ban plie noh ïa ki skul bad ki jaka jngohkai pyrthei naduh ka 1 tarik u bnai Nailur 2021. Ngin ym leit mynta. Kumne ngin ïa shong, ngin la jied ïa kine ki briew, ngin ïa shong pyrkhat janai shuwa. Hadien kata lada jia ba kumno kumno DC um ïahap ban ngi te ngin sa khot paidbah kein. Ngin da leh bha kein, ngin da phah khang dukan baroh khoit pat ïa leit lang ha kata ka por. Dukan nongshong ïew ba kin ïa shah shitom ïa mynta ka sngi kumba ong i Bah Dolirius ba phi la ïa wan hi ngi khlem pynbeit meeting. Hynrei ngi kyrpad ïa phi ba mynta ka sngi phi la ïa wan, phin ïa shah shitom bad ngi ba ngi la ïa jied katto katne ngut ki nongpeit ha kane ka synjuk ki nongshong dukan, ki nongshong ïew ban leit mih khmat bad u DC. Te ngi kyrpad ïa phi mynta ba phin sngewbha ban soi ïa kito ki kyrteng ki jong phi ha ki kot sada kumba ngi la phah. Bad sa kawei ka jingkyrpad ka long ba phin shah shitom mynta ka sngi haduh la sngi Saitjaiñ bad ngin sa ai ka khubor ïa phi naduh sngi Monday kumno ngi dei ban leh. Ba sngewbha ai lad ba ngin plie katkum ka por, ym dei ban khang sngi plie sngi. Ai ka por ka long 5, 7 kynta ne 8 kynta ha ka shisngi ba ngin plie beit baroh ba ngin ïoh ban die jingdie iba khyndiat ruh. Ka long ka jingpynshah namar ka ïing ka sem ban pyndap ka bai skul khun, bai skul khun ruh naduh ka snem ba la dep nga dang siew tang iwei haduh mynta. Hynrei kiba la sah saw ngut ngam pat siew. Hynrei sa ka bai renew mynta ka snem ruh ngam pat ïoh ban siew. Ka result la shah khang, ngam ïoh result namar ki khun ban leit continue ruh ym lah shuh. Ba ngi kwah beit ba ngin plie noh man ka sngi ki dukan, namar ngi wai dukan, ngi wai ha ka dor kaba rem. Nangta ngi ïoh tang lai sien lane ar sien shi taïew. Te khamtam kiba die mar ud ngi ïohi la ïoh ki khmat bun ki la pyud, te mynta lei ka dei ka por pyud. Te long ba ngim lah ban mih shuh ïa ka bai wai, lada ngi die tang shi phew ar phew lane ngi spah ar spah sngi ruh ngi hun ïa kaba ngi la wai rem ïa ki dukan ngi la wai rem. Namar mynta ngim ngeit shuh ïa une u corona. Ngi hap ïaid lang hi, ngi hap ïaid lang hi bad une u corona. Te ngi sngew ba kam dei shuh ïa ngi ka hok jong ngi kum mynta ka long ba ngi dei ban plie noh beit shisien, ngi kwah beit ïa ka hok jong la jong ba ngin ïoh ban plie noh kumba ngi la baroh ki nongshong dukan ki wai ïa ki dor kiba rem ba rem ki dukan ki jong ngi te. Lada ka sorkar ka shu khang kumne, lada u DC ka khang kumne ka long ba ka jingïap ka dei ïa ngi paidbah. Ba ki lei kin tip shano haba ïa la jong ki im da ka tulop kaba heh ki ïoh ka dor man ka sngi, hynrei ma ngi pat long ba hynrei ma ngi la ka dang ïa ka sngi ka long ka jingdunong kaba khraw khamtam ïa kiba die ki mar ud. Nangta lada ki customer jong ngi lada ki mut ban wan mynta sngi, haba ma ngi ngim ïoh plie, kim ïoh lad shuh ong ban thied na ngi. Te ngi la duh ong haba lashai ka la dei ka sngi plie jong ngi, hynrei customer jong ngi kiba na sha kyndong eh ki wan mynta ka sngi. Ngi kwah beit lada ka long kumno kumno mar baroh ngi kwah beit ban ïa plie kawei. Ngi hun beit lada ngi dei ka Ka ba khnang ba kane kane baroh ka long pynduhnong ïa ngi mo, nongshong ïew shong. Ka mut phi kwah ban plie noh man ka sngi? Hooid, ngi kwah ban plie man ka sngi, khnang kane ka daw ngi sa ïa mih paidbah hangne. Te mynta phin leit sha DC ne kumno ne? Hooid, mynta ngin leit sha DC baroh. Ban dawa ban shah ban plie. Hooid. Mih paidbah mynta ha kane ka sngi, khnang ba ngin ïa pyrkhat ïa kata ka jingleh jong ka aiñ mo, ka jingkhang ki dukan. Sha ba ngi shait balang man la ka sngi, man la ka por, dukan soh, dukan ïa.